Ngiat shna mo u nga la shu cha. Kurta le tylli so tylli thel. Shisha phi ai li. Ha. Ayo, adil thon du. Nang pha pha. Welcome to live chat. Hello. Yes, nama em ramo. Hello. Our Intel is locked. Order device back. Kumno? Oi bro, phi la poi. Khublei shibun. Mynta ha kane ka kamut naduh ba sdang ban ïoh views kane katu. Te kane ka sien kaba nyngkong nga leh live. Khasi kumno? Khasi 656 kumno kyrteng, oi bro, oi bro. Vuk Vek, Vuk Vek Production. Wow. Oi, oi. Evangel Sutnga. Hello, hello Evangel. Kumno phi long baroh, kumno phi long? Sait bha phi mo. Sngewbha share kane ka reel, kane, sorry, kane ka live. Khnang ban bun ki briew hangne ban leh live ruh. Oh, oh. Oh. Sngewbha share kane. Hey. Bah Hep Edit 2005 channel. Ne wan shnong mine bro, oh bro nga dei na Assam ne. Nga na poh Assam Silchar. Assam ham seng pher mo. Ma Assam leh te tang mynsiem te. Jingngeit te mynsiem te dang Pnar ise, ym toh dkhar. Ham sngewthuh bakla. I bun ngi ba sngewthuh bakla kamni. Oh, bun ngi ba ong tang nga. Ngam em buh ki mynsiem ase kam tu bun ngi ba ong man. Oh, phi te Assam shong te phi te kam dkhar phi kam te kamni kynnoh ngi ise. Tang te nga te mem ju buh mynsiem kam te. In kynnoh is tu leh tang ba nga te sngew. Hynda da la shong shapoh Assam leh tang mynsiem na shapoh Meghalaya hi kam tu. Wei leh shna channel Khasi, channel Pnar to ite daw. Lada kwah de channel Hindi leh ïa ba ïa shna, channel dkhar leh ïa ba ïa shna, ngim ha. Ktien Hindi leh tip ba klam, ktien Bangla leh tip ba klam, ktien Phareng leh. Man jim lada kwah tip ïa u shna dei wi dei wi. Kam em kwah, kam te to kwah man. Kane ka khubor shane poh Assam la u ïoh pynpaw shapoh Meghalaya kam tu mynda, batai ïa shaphang khubor Assam kam tu shapoh Meghalaya bun ki para jait, Pnar Jaintia Khasi jong i kam tu sngewthuh bakla i te ong i nga batai start. To wa peit paralok nga nong ki khubor ba ïoh ne ni waroh nga pynpaw shapoh Meghalaya khnang ba para Khasi Jaintia ïa ngi ïoh tip ïa kane khubor se shane. Te daw. Te bun ngi shatai shapoh Meghalaya pli kam tu em tip ngi te ong ngi nga beiñ, em te kam ni beiñ ngi nga. Ngam em sngewpher ïa te. Em sngewpher. Beiñ kat ba beiñ stu ngai shah ba ïa. Da dong nga saw miaw kat ong stu leh. To nga tip ba nga leh ïa kam pham em i video pynlait em tu leh waroh. To nga ïa jingtip ba para Khasi jeng Pnar i Khasi Pnar i. Bun nga sngewthuh bakla ïa nga. Tang nga ngam sngewthuh bakla ïa. Pnar leh tip ba em ngi ni. Lada kwah o, ktien Pnar leh ïa u klam ïa ni. Te lada klam ktien Pnar re Khasi Kam sngew khubor kane da bun sngewthuh ktien Pnar lem mo. Tang ba lada klam ktien Khasi wan da sngewthuh waroh. Te daw klam ktien Khasi. KBI channel, hi Bah, ïarap ka channel, kane ka channel. Hooid Bah, to ngan ïarap. Subscribe lem kane ka channel mo paralok, kane ka KBI channel. Ka phi ïoh ïa kane comment. Wat khuslai, wat khuslai, wat khuslai. Okay. Share kane ka live khnang ba ngin bun ki view hangne, khnang ba ngin ïoh kham bun ki view speed. Nga, phi kwah ban kylli hangne, phi lah ban kylli, ngan jubab ïa ki jingkylli jong phi hangne ha live mo, wat khuslai. Katto 1 kilo doh blang shatu, oh, doh blang katno 1 kilo ra? 6, 5 6. 600 kumta eh. Ka doh blang. Te ngan sa pyni phi, hadien shi sngi ne ar sngi kawei ka vlog nga la dep shna. Ngi wan sha ïew shane Silchar, ka ïew reduction. Ki ïew ka mut ka ïew kin ïoh ki dor kiba ha ka dor kaba tap tam ki tiar shane ha kine ki por bnai April. Kin ïoh ha ka next vlog ngan pyni ïa phi namar mynta u bnai ha man la ki snem kin ïoh ki tiar, ki jaiñ, ki juti, man ka mut baroh ki tiar jingbam ruh, ki tiar pyndonkam ha ïing ruh kin ïoh ha ka dor kaba tap tam. Namar la jan rung noh u snem thymmai ka dkhar, u snem thymmai ka dkhar te 5 tarik April. Mynta ka daw ki dkhar man la u snem, ki hashwa u snem thymmai jong ki, kin pynkut baroh kitu ki tiar, ka mut kin pynkut kitu ki tiar barim kiba sah, kin pynkut, kin kheiñ lut baroh. Mynta ka daw ki die kitu ki tiar ha ka dor kaba tap tam. Te ngi ruh ngi la wan thied, ngan sa pyni ïa phi ha ka vlog mo, ha ka next vlog. Kumta vlog kumno phi baroh phi la dep bam dep dih ne em? Comment mo. Ri Mynsong. Don bok syiem. Kat, oh, da dep. Don bok syiem da dep. Kole katno 1 kilo doh blang shatu Bah? 5 600 eh kumta. Nangta Ri Mynsong. Naei ka shnong jong phi Bah? Phi ju wan ne em shane? Ngam tip Bah, peit ngi sah shapoh Assam shane Silchar. Phi lah ban wan lyngba ka, hap ban cross ka Ratacherra. Lyngba ka East Jaintia nangne Ratacherra. Na Lumshnong kumtu ter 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 shane bun ki shnong, Umkiang ruh nangtu phi lah ban wan shane. Ha, na Kalain sha sor Silchar, kan shim por haduh 1 kynta kumta. Te Nitipki Lyngdoh. Ju poi Meghalaya phi mo? Ho, ju poi bai, sha Jowai la ju poi o. Te sha Nartiang ju lai o. Sha Mawphlang ju lai o, Mawngap la ju lai o. Sha Guwahati kumtu por por mynta lai te dei tu hi nong ju cross hi. Na Shillong hi. Nani, Haflong leh lai Guwahati. Tang bang sur ka u lai dei ni hapoh Meghalaya se. Victor Khongla, ngan sa wan sha Assam. Hooid, wan, wan. Lada phi kwah wan, wan kai shane, wan. Ha kane ka por lada phi wan phin ïoh tiar ha ki dor kaba tap tam. Ha mynta u bnai, hapoh 15 tarik April lada phi wan, phi lah ban sah ha Mission Compound, nga la pyni ïa phi, Mission Compound, ha ka dor kaba tap tam phin ïoh ki room ruh. Ka single room 200 tyngka, ka double room pat, double bed, ka mut nga mut ban ong single bed 200 tyngka, ka double bed pat katno 300 kumtu, nga try 300 ne 400, oh, 300 kumta. Te phi lah ban sah ha Mission Compound, te phi lah ban, ka mut baroh ka sor Silchar phi lah ban enjoy. Ha kane ka sor Silchar, hapoh Assam, ka sor Silchar ka second largest town, kaba shi nombor ka Guwahati, kaba ar nombor pat ka Silchar. Don bok syiem, ka jar kawang doh katno bah kawei shatu? Ka jar kawang doh pat te ngam lah ban ong ïa phi namar ngam ju thied kata ka jar. Te lada phi kwah ban tip te hooid ngan sa kylli sha kitu ki nongdie te nangta ba dei ngan sa ong ïa phi ha ka next live ne ha ki live video jong nga kumtu, ynda ngi la leh live video ngan sa ong ïa phi mo. Katno bun ki jar tong, Kawang dohkha ruh bun ki shane. Nangta de Pyndon Marsariang, Marsariang. Balei phi sah sha Silchar boss? Balei ngi sah kata te ngam lah ban ngan ïathuh ïa phi. Kata te boss ngan ong ïa phi kumno. Namar naduh kiba, naduh ngi, naduh ba dang rit ngi sah shane, ngi kha, ki kha ïa ngi shane hi. Naduh ba dang rit ki mei i bei men baroh ki, kumno ngan pynsngewthuh ïa phi, ngam lah ban sngewthuh ïa phi na, naduh snem, naduh ki phareng. Dang naduh ki, ka por ki phareng, ki British, ki para jait Khasi jong ngi ki don shane Assam, Silchar. Kumno ngan ong ïa phi, mynshuwa kane Silchar ruh ka part jong ka Meghalaya hi. Ka mut ka Silchar kane ka Assam. Te ynda ki la divide ka mut, ynda ki la ki khappud, ynda ki la pynbeit ïa ki khappud, te kine ki nong Assam, kine kiba sah ha khappud shapoh Assam, ki sah shane poh Assam, ki jong Meghalaya, ki sah shatai poh Meghalaya, kata ka daw ngi sah shane. Ani te, ani ta te jngai phi hooid ngi jngai bha. To sa kylli khnang mo ba lada biang ka dor te ngan sa wan hooid hooid ngan kylli. Ki jaiñ kumto, kini ki Mizo kumto, ki na Mizoram ki wan shane ki wan thied jaiñ. Phi tip, ki Mizo. Ki Mizo, ki Kuki, ki na Mizoram, namar ki Mizoram ka jan bha nangne te. Kam ki Mizo. Lada phi leit sha sor Silchar phin ïoh bun ki Mizo, phin ïoh ïa ki Mizo ki wan thied tiar shane, wan thied jaiñ, ki business shane, ka mut ki thied nangne ki leit die shapoh Mizoram kumto. Victor Khongla, man ka por nga wan sha Silchar. Phi leh, phi trei aïu shane Silchar bro, Victor Khongla. Silchar, Victor. Phi trei aïu shane? Phi pule ne, phi trei office ne, phi sah lang bad ki jait dkhar aïu shitu shi shnong jong phi. Dkhar shane bun jait ki dkhar shane. Lada nga ïathuh ïa phi ki dkhar Das, Pal, Deb, nangta, bun jait ki dkhar shane. Ki Pal, Das, Deb, nangta ki shane maximum ki Bangali ki bun shane. Shane poh Silchar ki Bangali. Ki Assamese pat te ki duna bha shane. Wan kai, oh, wan kai Victor Khongla phi wan kai shane. Oh. To. Te nga ïohi dang 49 ngut kein kiba join kane ka live jong ngi. Balei duna. Shane poh Silchar, hadien katto katne snem phi tip kane Silchar kan long kum ka Guwahati ka mut ka largest city hapoh Assam. Kawei ka skim surok ruh kan leit nangne na, kumba nga sngap kawei ka surok kaba dang ka skim thymmai. Nangne na Silchar direct, Guwahati kan leit na Dawki. Hooid, kumba nga sngap ka skim thymmai. Mynta, ka shim por ïa ngi nangne Silchar ban leit Guwahati, kano, 12 ne, kumto, 12 kynta. 12 ne, 12 ne 11 kynta. Tang ba ynda la long katei ka surok nangne na Silchar direct na Dawki kumto. Te kan shim por tang 5 kynta ne 6 kynta namar ka National Highway kaba heh tam kin tei. Ma nga sngap. Phi leh aïu man ka sngi? Ngi te ngi leh aïu man ka sngi shane ngi ki briew shane poh Assam te ki maximum ki trei sha trei ki rep kwai rep tympiew kumto. Te ngi ruh kiba business ruh kiba Buh dukan, buh dukan te duna ki buh dukan shane. Ym ba kum shapoh Meghalaya. Ynda lada phi leit sha sor Subor kumto phi, duna bha ki Khasi Jaiñtia jong ngi kiba phi ïohi kiba shong die dukan eh kumto. Kin ïoh tang ki dkhar kein. Ki Khasi Jaiñtia jong ngi phin ïoh ïa ki tang sha khlaw. Ki leit rep tympew, rep kwai kumto. Te ma nga pat te hooid nga trei sha ïing kumto. Te YouTube ruh nga trei kumto namar hap ban trei pynsawdong. Hap ban mih katei ka jingmih ruh pynsawdong. Khnang ba phi la sngewthuh ngan tharai. Lada phi shaniah tang ha kawei ka jingtrei te ha kine ki sngi te shitom ha ban pyndap ïa ka ïing ka sem ruh, ha ban trei bun jait ki jingtrei ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Ne kumno phi sngew? Pyndon Marsiang, naduh mynshuwa nga ju sngewtynnat bha boss ban peit ïa ka video jong phi, ta ka daw nga kylli phi sa shi, khublei shibun ba phi la jubab ïa ka jingkylli jong nga. Khublei shibun ïa phi ruh kumjuh. Khublei shibun. Wat khuslai, bun kiba ong ïa nga phi sah shapoh Assam te phi long kum ki dkhar. Wat ju pyrkhat no no ruh kumta. Ngi lada ngi sah shapoh Assam ruh tang ba ngim ju klet ïa ka dustur ka riti jong ngi, ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Wat khuslai kata. Ngim pynsngewthuh bakla ïa phi ha kano kano ka rukom ruh. Don kum kita ki khubor te nga pynpaw khubor channel jong nga ba nga la ïoh kum kita ki khubor nangne hapoh Assam nga pynpaw shapoh Meghalaya ruh. Wat khuslai kata. Kumto lada phi wan kai shane, lada phi don ha kano kano ka jingeh ne kumto shane hapoh Assam Silchar, te phi lah ban contact ïa ngi. Lada ngi lah ka mut ïa nga ruh phi lah ban contact tang ba ka ïing ka shnong jong nga nangne na shnong jong nga, nangne shnong jong nga sha Silchar ka shim por haduh 2 kynta. Te ban leit ïarap ïa phi sha sor Silchar ruh te ka mut kan don jingeh shibun ïa nga. Te lada phi don ha sor Silchar don ka office jong ki Khasi ka don hangne Silchar. Te phi lah ban contact ïa ka ruh lada phi kwah. Lada phi shim jingeh ha kano kano rukom ruh. Te phi lah ban pan jingïarap na ki kumto. Te u Bah Paul ruh ki ju wan shane ha jong ngi. Ïa bun skur mo shnong mo. Ki bun ki shane ki shnong ruh bun, ki skur ruh bun baroh. Mikcha. Loko. Ki jingthung aïu kiba mih ha shatu sha thaiñ jong phi? Ki jingthung te kan shong ha ka jaka. Kan shong ha ka jaka, tu ha ki jaka kiba bha te, hooid u kwai ruh u long hi, tang ba ha ki jaka kiba sniew kumto kibym long, ngan ïathuh ïa phi. Ki jaka kiba bha pat te u kwai u tympew u long hi, tang ba ki jaka kiba sniew kumto kibym don sboh te ka mut ym long kwai. Tympew hooid u long hi kumto. Tang ba ym ba baroh ki jaka. Victor Kongla, phi la nang ha ban kren Khasi hooid. Balei kane ka jingtrei shitom jong nga phi tip. Trei nga ju ong man la ki por man ka jingtrei shitom. Peit ma nga ruh mynshuwa ngam ju nang ban kren Khasi, o Khasi. Suki suki. Translate ruh kum, Google Translate ruh kumto, bad nga peit ïa ki film Khasi ruh khnang ba ngan ïoh ïa kata ka mut experience. Te nga shim shibun ki experience bad ki jingtip nangto ki film Khasi bad na Google Translate ruh kumto. Te peit mynta nga la sdang ban experience film Khasi ruh. Bad lada ngam pule ïa ka ktien Khasi ruh tang ba mynta nga ïohi suki suki nga la sdang ban experience ktien Khasi. Te balei kane ka dei ka jingtrei shitom jong nga. Te ma phi ruh lada phi trei shitom phi lah ban tip ïa kano kano ktien ruh phi lah ban, ka mut nothing is impossible, everything is possible. Ka mut phi sngewthuh, everything is possible. Lada phi kwah ban tip ktien Hindi, ktien Bangla, ktien kano kano ruh ktien ruh phi lah ban tip. Wat ju ong ba nga ngim donkam ban tip ïa kata ka ktien. Peit. Lada phi tip ha kano kano ka language ne ka ktien kan ai jingïarap shibun ïa phi, phi tip. Uno uno u briew um lah ban kren kulmar ïa phi lada phi tip ïa ka ktien jong u. Shu buh phi lada phi leit shu Guwahati ne sha Bangalore ne Hyderabad ne. Lada phi nang ïa ka ktien Hindi, ktien kumto. Te uno uno u briew um lah ban kren kulmar ïa phi lada phi tip ïa ka ktien jong u. Tang ba lada phim tip ïa ka ktien jong u, phim tip ba u kynnoh ïa phi ne u kren sniew ïa phi ne. Kata ka dei ka main point. Tang ba lada phi tip ïa, nang ïa ka ktien Hindi ne ka ktien jong uta u palat shnong, palat ri, te um ïoh ban shim kabu ïa phi. Um lah ban kynnoh ïa phi ha kano kano rukom ka kyntien ruh. Te peit ma nga, kum ma nga. Ïa ngi ha sub 1, Shillong, mynshuwa nga leit jingïaseng to. This message is held for review. Okay. Pang, kumno kyrteng, pang phi dei i briew ba la pyndep jingpule ha ki kyrdan ba kham heh ne ba da sngap ïa ki khubor jong phi te la dei ban phi ïoh da ki kam sorkar ban kham biang kham bit ka jingim ba man la ka sngi. Kumno ngin leh ba ha kine ki sngi ban wad ka kam sorkar ka jingeh shibun ïa ngi ki briew, phi tip. Ka kam sorkar ym dei ka mut ka jingwad ïa ka kam sorkar ym dei ka kam kaba suk ha kine ki sngi. Namar ka pyrthei corruption mynta ki sngi, phi tip. Ka sorkar, ka pisa, lada don ka pisa phin ïoh, phi lah ban select ka option kano ka jingtrei phi kwah. Tip, ha kine ki sngi, ha kine ki sngi kane ka sorkar corruption. Lada phim don ka pisa, ka mut lada phi dei u briew uba ruh, uba stad haduh, wat lada phi stad haduh katta katta ruh, phim ïoh kano kano ka jingtrei. Phi dep klas aïu? Lada nga kren ïa phi ha kaba shisha te nga pule tang ha ka klas BA ke. Kumto. Te nga ju pyrshang hi ki kam sorkar ruh kumto. La bun sien nga la dep pyrshang tang ba ha kine ki sngi phi tip kumno ka rukom kane ka pyrthei ka ïaid. Pisa, everything is money. Lada don ka pisa, phi lah ban thied ïa ka kam ha kano kano ka field ruh. Tang ba lada phi dei uba wan na ka longïing kaba duk, te phim lah ban leh kano kano ruh paralok. Hap ban trei da lade hi, hap ban seng ka jingtrei da lade hi. Tang ba. Te ha ka YouTube ruh, ha ki khubor, nga kumto ngam ju ai kulmar ïa phi ki khubor, nga wad shuwa na bapher bapher ki jaka kumto. Ha kano ka jaka ka jia kumno. Te teng teng kumto nga wad ki khubor na bapher bapher ki ri ruh kumto nga upload ha ka channel jong nga, tang ba don kiba kynnoh ïa nga kumta kumne, ngam sngew ei ïa kata, ngam sngew pher ïa kata. Nga tip ba bapli kim tip ïa kata ka ktien ka pyrthei, kim tip ïa, kim ïoh ïa kata ka khubor mynta kata ka kynnoh ïa nga, ngam sngew pher ïa kata. Nga tip ba nga khubor nga kaba nga ai ïa ki ka dei ka khubor kaba paka. Ym dei ka khubor thok, namar ba nga la wad bniah bha ïa kitu ki khubor na baroh kylleng ka pyrthei mynta kata. Kumto nga ai ïa phi ka khubor. Wat sngewthuh bakla ïa nga, bun kiba kynnoh ïa nga, bad ba ngam sngewpher ïa ka. Wat sngewpher, wat kynnoh, wat sngewpher ïa. Wat sngewpher ïa ka. Mo. Ngam ju ai ïa phi khubor kiba pynmong ïa phi kumto, hooid teng teng kumto nga thoh ban don jingma ap jingma ne ka mut. Peit, katu kawei ruh ka don ka fact, ka fact. Lada phi trei ha social media, ha YouTube, ka mut hap ban leh kumto. Ki khubor ka mut. Ha kano kano ka rukom ruh phi peit bha ki nongthoh khubor kumto. Ha ka headline ruh ki thoh kumta. Ka mut da kaba pynlyngngoh ïa phi. Ei, ka khubor aïu kum kane. U briew u bym kwah ban peit ruh, un peit hi kata ka khubor namar u kwah ban tip ka jia aïu shapoh kata ka khubor namar u la pule ïa katu ka headline kaba danger bha, ka mut kaba pynlyngngoh ïa u briew. Te kumtu ki nongthoh khubor kum ma ngi ruh ngi la long kum kita hi. Te phi la sngewthuh nga tharai, te wat sngewthuh bakla ïa kata. Ynda phi la peit ïa ka video phin sngewthuh baroh ruh. Ngi kwah ban ong kumno ïa phi. Wat peit ïa kitu ki headline. Peit ïa ki content jong ka video. Lada phi peit ïa ki headline te phin sngewthuh bakla ïa kata, phin kulmar hadien. Te peit ïa ki content jong ka video kumno ki ïathuh ïa phi kaba bha ne kaba sniew ne. Mo. Ri Mynsong, phi dei jait aïu? Thait. Nga. Jait jong nga te lada nga ïathuh ïa phi, shapoh Meghalaya ki duna bha ki jait jong nga. Hooid ki don shatei sha khappud Assam bad Meghalaya shatei jan Guwahati. Kalipati, phi ju sngap ne em kata ka jaka. Ki jait Bhandara. Ngi bun kur bha kumtu, ngi don haduh 11 ne katno kur. Hooid kumta. Jait kur Pohduing kumtu, Lyngdoh ruh kur jong ngi kumtu. Dang bun bha ki kur jong ngi kiba ïadei bad ngi. Te wat sngewthuh bakla ïa kata mo. Klik Instagram jong ngi. Phi lah ban follow ïa ngi hangtai mo. Victor Phanglah, phi leit pule shano? Nga leit pule shane Silchar. Silchar. Silchar phin ïoh everything ki jingpule. Haduh ki jingpule doktor, pule engineer, baroh everything. Don kawei ka university hangne, Assam University. Naduh shap na Shillong ruh bun bha ki ban pule shane, phi tip. Nga man ka por nga ïakynduh ïa kitu ki paralok kiba wan pule shane hapoh Shillong. Mynta na Shangpung ruh don uwei u paralok jong nga ba wan pule shane. Te utu u Bah Mon Mi, phi ju ïoh sngap, phi ju sngap ne em ki jingrwai jong u Bah Mon Mi, u ruh ju wan shane. Sha kane ka, kata kumno kata ka skul, Don Bosco Technology, ka Don Bosco ki hikai technology ka jingpule hangtai. U ju wan, u ju phone ïa nga ha ka por ba u wan. Te u kylli ïa nga kane kato ki jaka kiba um ju, namar ba u wan sien ba nyngkong u wan shane, um don kata ka experience haduh katta katta ba un leit kai shane sha Silchar, u phone ïa nga mynshuwa. Don Rock Syiem. Ïa la katno snem ba la dep ba phi ïa shong lok jong phi, jingshisha phi la. Hooid, ngi la shong 2 snem kumtu, 2 snem tam. Nga bun ktien bha, nga kum utu u sim belit. Ha. Nga la thait. Bangla, ktien Hindi. Donkam ban tip ïa kitei ki ktien, phi tip. Balei nga ong ïa phi, balei peit. Shu buh lada don ki khun jong phi ne ki para jong phi kiba shim bynta ha ka jingshad ne ha ka jingrwai ne ha kano kano ka field, ha kano kano ka platform ruh, lada shah ka kam ïa ki ban leit shabar sha Mumbai, Delhi, lada ki nang ïa ka ktien Hindi kan ai jingïarap ïa ki shibun, phi tip. Te wat sngewthuh bakla ïa kata ba ngim donkam ban tip ïa ka ktien, ban nang ïa ka ktien jong ki dkhar. Wat sngewthuh bakla ïa kata. Namar lada phi tip ïa kano kano ka ktien kan ai jingïarap ïa phi. Kan ai shibun ïa phi kata ïarap. Wat sngewthuh bakla ïa kata ba ngi, oh, ngim donkam ban pule ïa kata, ban tip ïa kata ktien nongwei, ktien dkhar. Lada phi tip kan ai profit ïa phi, ïa phi. Ym ba ïa kiwei. Suchiang, o da ïoh phi ïa chem wa u Wanmi u payu o. Ho, Wanmi ïa chem te em ïa chem o. O phone o nga kamtu ha Instagram, phone o nga o payu. Tip me mene te thaw te em te nga ate te ha Don Bosco em o. Te o tip ba ïoh. Te kylli u nga kane katu i mani te thaw thaw te nga khana ïoh. Tip ne te kam tip se de ïa klam i te. O leh leh wom shnong te nga leh. Kong shini kate u Mon le, u Mon ni, Suem, Mon Block, u le jawan boi shnong ta. Yung le jawan, bam jaw, bam jhur le ïa u. Ar tylli mo le tylli mo shnong le ïa, un rke u Bah Mon. Haduh sha Wairengte le da wan ïa u, jan Mizoram. Border Assam ba Wairengte jan ha kate no. Te i lai sha Wairengte nga u, lai le u ni. Nangte wan i te u saw ha Silchar ha mission Kutpaw. Te nga wan lai le wan u sha yung jong nga. Te u saw ha Silchar. Dep ni te wan te lai biang u sha Aizawl. Na Aizawl wan lai u te dong biang u sha Shillong. Ar sngi mo lai sngi mo saw u Mon Block shi i. Da ka bike se lai tho u sha stand kali jong i. Ngi ruh ngi sha border Assam hi ha Karbi Anglong Assam Block 2. Oh, Ri Mynsong. Karbi Anglong. Oi. Nit ki Lyngdoh, bro em chat sukra he chitu pun. Oh, em bait shini. Ha ka shnong Damsara, phi ju sngew ne em kata ka shnong Damsara. Chat sukra em bait shini. Hi te bun ha ki niam tre. Ka shnong Damsara, shnong Pytlat. Te dang sngew ini dang pynlang dang pynman meeting hi kupi. Shnong Damsara, shnong meeting shnong se, niam tre yong i. Don box em shano man kmei, shano man kmei phi ngan pat. Shano man kmei phi ngam pat i naduh mynne. Man kmei ka mut lok jong nga, ne kumno. Nga dang duna ka ktien Khasi te, nga sngewthuh bakla ma. Kmei ka mut man kmei. Wan Sngai Raje, hai kumno mynta. Oi, biang ba, phi pat kumno. Suchiang o da ïa man close friend ha phi mo. Ko yu. Ho, Instagram te nai tu man por ju text de ni te to da slem ha por em ju text de te da Bah Mon te kate da mon u singer wa heh tam ko Meghalaya te boi da mylliñ le nga se. Tang nga tum em mylliñ o. No te da i rwai Bah Mon sngi yong i le mon mi. Ish, i rwai jong u bai. Ap i bru mut sngi shnong yong i. Lembang Chu, katu rwai Lembang Chu. Naduh heh kate beh katu Lembang Chu. Ap ki u pynki ki cha mufar yong ki, cha mesin yong ki kam tu ki. Te beh ki rwai Lembang Chu. Kam tu manda wan ki cha Silchar te. Ino ino ki na pok Meghalaya le bun ïa nga phone ïa kam tu. Lada tip ki thaw sa kam tu te nga tai ki lai te, lai te. To nga em shini te nga hap ïarap ïa se pli pra Pnar pra Khasi jong i te no. Symtur. Em em de awri ki Hindu wa ki Kriah shitu katni. Hindu i Kriah, mynno mynno le, ju ïahun ngi re, tip. Hindu i Kriah no, kam ka khnai wa ka miaw. Tom and Jerry. Hindu wa i Kriah no, kata pyrta mynno mynno wen em re ka jingsuk i te. Ha kani ka ri India no i. Mynno mynno le wen em jingsuk i re. Kriah wa i Hindu. Tang te kate nong shini ngi Kriah da bun ha ngi. Buit kate na Bangladesh le mut hi bun ha ngi poi shini yo. Phet tu lam tu no. Bun ha ngi Kriah o phet tu na tai, na tai Karimganj no. Na Tripura kam tu. Tripura phan te wei klam de re. Ka kam lut ka ka bro. Dkhar. Haduh ki myntri, haduh ki politician yong dkhar beh. Tipra ki riang bro da put ïa tu. Te ka Meghalaya le pai dimiat na phi tu nga ong man nga por. Pai na itu, bun ha iwa psiah tu tam tu. Shna thaw, shna thaw, thep yung thep sem no, shitu ba Meghalaya, hadien habud wan jingeh, wan shitom ngi. Hai ini iwa lawei. Shuwa. Te husiar bha phi le. Ynda lada nga shong shini poh Assam le mo, tang mynsiem jong nga shapoh Meghalaya, ham sngewpher mo paralok. Nga shong shapoh Assam le, nga ïa ki buit, u em nga, nga baroh nga ïa phi. U ïoh ni ni Assam. Phi wan tu thaw re phi Em dei mo pyndik ka forest. Ho. Katte nong kamno leh ka forest tip phi chini ïong i. Bun na ki thaw neitai shnong side Kalakhal pyrtuit kata ka shnong. Neitu la sñiaw khubor ne dep kamte hi, tang tip re haduh kata detail kata khubor. Te no da khana ïa phi, ar no da sñiaw khana ïa phi, to kata te to ar em tip kata detail kata khubor no. Te kamtu shi i te shi shnong i, te i te jar ko, i khappud se, i border, i chong ka waroh da kam ko. Te thaw forest chong phi hap, chong phi hapoh ko. Lada kam heh ki te ar lad u beh ka phi. Te haduh kate te em em awri ko. Ïa rong shisha te ban awri ka se. Kate te em em pa awri ko. Lada shna ïung shna sem leh kamtu lada mih ïung i hap pan order na forest. Tharai duna i kate u pai to klam khit Pnar. Em pher nga Pnar sa klam Pnar hi nong mangam nong phi pyrlok. Suchiang, mon mi ïa ki wa leh bha ïa u ïam ju mlien u dang u khana parom o ïa u wa kynmaw phi o. Nga kynmaw ïa u mon mi mon por i rwai u leh nga ap hai i rwai u mon ha pynkieh ïa tu ha ki bufar wa em ha ïung. Ha phone leh kamtu ha mobile leh pynkieh khynnah leh waroh shini ki fan jong u mon. I por kut snem kamtu shini New Year nong i rwai Bah Mon bad pynkieh kita shini. Ki sur ïong Bah Mon bad tem ki shini. Jingrwai Bah Mon bad shini shnong nong i. Famous ha wat te shini po Assam. I bha na shini po Barak Valley nong i Pnar i bun te. Famous ha Bah Mon. Lada wan shini nong bun ha ki fan. My life is dap mon. Sia network kren ne bro. Test ne bro kim te shini shitom ha network skhiat. Nga nong them jingeh ha mut phi pynlait video la kamtu no. Pynlait video te mo la dkhna phi story nong. I motivation ha phi skhiat. Chat san bneng. Ïoh tu luti wala ïaw i. Chet tu lai la upload video. Ha ïung te ta ka jang hoi ka tong phone lem hoi ka network. Apply chat tu luti la ïaw i. Sting ta 30 minit, 40 minit ka luti. U lai o dep te upload video. Tip ko em ksuid mo, em khrei mo situ, em rat mo te le tip re. To da cha ka ma upload video te upload bad lai bad cha ternak lom le. Phi lei nu shnong trei phi. Warsa Suchiang. Shnong trei skhiat i yang o. Message riak. Shnong trei skhiat i te, Trangblang. I war te. I war. Shnong trei nong na Trangblang. Na tai Saptor, Saptor tem to Saptor. Trangblang. Poh Deweng. Ki Poh Deweng. Kata ki Lyngdoh, Lyngdoh War se, Lyngdoh la bun jait kata. Lyngdoh War kam kur ri ke. Te i de dep le ïalang kur ri situ, hinu le tu sthau, tam em dep u lai se. Situ hi poh Jaintia. Bun hai kur ri le, khatwi kur ri mo tip katno kur ri de mele se, de kur le bun hai ngi. Johnny Sin, oh, wei. Johnny Sin le comment u nga ïoh. Oslo network jam ko hapait le. Ostene pro kamu le, oh. Sentur sniaw ong. I phi ki wa snow. Ong snow. Kam nung ïoh phi buh ïa ka kriah mo. Mem ïoh phi video. Kam kriah nong buh ïa. Cha beiñ le kate, cha kynnoh le kate hi. Tam seng pher. Hi ne ong ki mynda. Ka dang bru le mynda, mynda la beh ka liang politics le. U menteri le ne u. Unu unu politician le. I buh beiñ le em, roh le em. Te nga la kam te. Te i buh le pher i se. Tang ar to i buh ko ong mano pynsih i wit se buh ha u pynim ïa lade no. Im ja, im ja. I phah u pynim ja ïa yung mynsiem ïa. Me lade te hap buit lada bit phi kata ka sngi nong ku bru phi ni khlieh phi tip phi. Kata ka sngi nong lada bit phi nong, mut ong bit se. Lada bit phi hai ni khlieh phi ku bru phi. Lada buit phi nong, ym ïoh chake ka phi. Tang lada bit phi chake, is, kata ka sngi ton da i bru te. Hai hai, lada bit phi te da bam ka phi skhem. Ym hoi bit kata. Hap buit. Ka pyrthai ym to de ka pyrthai u bit kata. Hap buit kam dkhar kam kriah. I mynta lai chi sor la ngam tu dkhar kata ym ong tip phi. Ah, mama, kata te phi Pnar ym to de ka me tu i Pnar u rim, kata te Pnar phi dang buit phi. I, dang shah i buit phi kata, ym te ong dkhar i kata chi sor. Mynta mih sor kam tu. Ong ki nang, ong ki tu i dkhar i se, ki tu dai tiar, dai tar, dai chu, dai raw. Ong ki, mama phi dang chwa te dang ri ri ma ja te bit ha ki. Suk hau dai tiar ki, dang kata. Ah, bai, ka chalak shnam phi te. Bani i te phi chalak wara te ong ki. To buit te. Ha kani ka skat, ha kani ka juk nong kani ka pyrthai da ïoh phi kam nu lai ko. Hap buit phi, lada bit phi nong ku ka bru phi khlieh phi. O shat bait nong phi nong. Versa Suchiang. O shat bait, shat bait nong phi nong. Shat bait. O shat bait. Asong thu te kan tin nong phi nga. Kamnu ka lok phi da shait ko, shait bha ko mo ne da em baby ko. Suchiang, ne pa yu tip kynthai ma shrang mo ne Suchiang. Nga te privacy ko wa khana te hadien nong khana phi ham ori amo. Hadien baroh nong khana phi, tom em kwah kane sngi nong bun bru bisni lor ni wala nong. Khana re phi privacy phi nong. To ski tene. Te daw se. Wei i Pnar pher warai te nong Pnar. I jait Pnar Jaiñtia Khasi nong. Kine bun wara kata rukom bisni lor ni nong. Bun jait. Ka jingpsan le bun jait psan i Pnar, i jait Pnar Khasi. Ta daw, te daw se. Kam Shyntur. Ong ki bru shitu chalak bha ki, khamtam ki kynthai hi wat. He, kynthai. Sngewthuh ite, ha ki ïa mut phi target. Kynthai te tip chwa te, shini. Kynthai shini chalak hai, kynthai poh dkhar. Kynthai poh dkhar shini te shitom ngo biak pynïang ki. Wan shini, wan rke tang shisien ïoh phi shini. Wan rke tang shisien ïoh phi shini. Ha Silchar nong khana phi. Pai maximum ki wa pure kot shini ïong i ha Silchar ki lai pure ki sah wai ki. Haduh ki kynthai shrang khynnah waroh Silchar sah wai ki. Te wan ino da pher pher i chnong ko Barak Valley. Te pure ki Silchar. Te le te le i sor em shini Hailakandi, Karimganj, Karimganj le sah bad i sen. Silchar tang maximum bun wara i college ki wa heh Silchar. Ki doctor le em ïoh phi pher pher i wa mai kyrdan le ïoh phi Silchar i. Yang pure comment phi mo, Kitbok Marbok. Phi ju poi phi ne Shillong ho, nga ju poi bad Shillong. Fire C Jyrwa. Wa, Jyrwa, o, phi don ïa jingïadei ne em bad u Steve Jyrwa. Wat pynsngew ïa ki jingkren kiwei. Hooid bah, khublei shibun ka jingai mynsiem jong phi. O bro, ate maya phi ïa Meghalaya te dai ki thaw phi shitu Assam thied chini shapoh Meghalaya se. Ne bro, suk ne bro ong ite, pisa lem kam ïong bro, thied thaw, thaw te sngi. Kajak thaw thied me le dai 10 lak tyngka. Ïoh ka shinu kata pisa ne bro kan i bro, bro duk ka cha. Hap khih chwa nong, pynlang chwa kata pisa. Phi shisngi dang wan shitu ïong phi, ham synta. Dang wan thied thaw shitu, sah lang shitu, chong lang shitu. Mo. Shna video lang shitu ro. Kanu sngi chong phi ka cha thaw no. Palat, palat jai. Kata da hiar ong ïa phi to. Mynta poi kata ka por se. Kumba ïalam kata ka por hangta ïa leh. Johnny Sins, ham sngewpher re ne wa ong wa se. Sngewpher che, u ïoh ka sngewpher te. Para bru te dap shuwa tang na ïa le. Che ni che pok Meghalaya ki wa nang kyndong ne ïoh lad ki pli dang thied thaw ki cha sor. Test te khamtam cha sor la thied ki ka test ngi no. Cha sor se ïoh bun jingmih ka set ni. Sengkur to ïoh ong ki bro khublei shibun. Johnny Sins ar to duh ha Silchar ne. Hos te ong ar to duh Silchar ko rim gon ste bun bun thaw bun thaw. Nga te sngewkmen nga u Johnny Sins ïong Pnar te sunga nga mo da boy de ïong prank nga. Ba Suklang Jana ki trei kam ai artat tha shitu. Artat jingmut ka mut kumno. Sngewthuh ïa nga ne paralok itu MP. Artat jingmut nga la sngewthuh ïa te artat ha. To nga no ngim trei ïoh phi no. Te ka Bible re pule re ka. Te ABK di re chini ngam pur pure ka. Te thudo klam Khasi. Pure than de char na pure to tip kreng ka no. Char na pure ka. Te rap wit se ka ja. Ktien ïoh phi niam Khasi niam tre te. Mem Bible ka te nong kate wat se boi da pynmih ïa nga ïoh da em hi ïoh chna ki dei kot. Lada Khristan de baroh i Khristan te Khasi to u pure Bible ita no. Pait pha Suchiang. Wei le samen samen phi kong da thiah ka moho da thiah ka biang hong phi da thiah ka kong phi. Da thiah ka pule ka kong phi. Te samen samen. Karbi em sngew chait na se te. North Meghalaya shit shit ha nong shit ah ka jingchit chini te. Sikhle. Dei sngi ham mih sor chini ïap. I sngi temperature te sikhle te chini. Kam sngi phan ïu snem te break down ka waroh. Ka jingchit. Shapoh Meghalaya la nga ïoh, nga thaba skiat shapoh Meghalaya la nga chwa July dang khnai. Ar chit kam tu. Tang ini chi snem, ar snem chwa July Meghalaya, ka chit sang ha Jowai. Kate dei por tlang, bnai December mo, January mo. Kate chit ko. Ni bha tip phi, a bun warai company stu no, company cement, company pher pher no. Te kitu ki meriang kitu ki baroh da kut ngi te. Te daw nong ma ye phi khang kitu ki company kmai. Wa he. To pynkut ngo ïa ka meriang. Pat ka Meghalaya to ka ri wa pyngngad tam ka wa ka ba best tam ka mut ha ka por la yur la lada uin lai la uin stu best ha ko tang ka te nga ïoh. Sha Jowai shini East Jaintia tang te chit ha ka te. Ar to man u to sur ra kam to se chit nga chit shapoh Jaintia le. Sngew chit ha chit shapoh Jaintia le te. Marban ki sal salahi. Chenu cha chnong ki bru nga la klet. Chenu cha cha Silchar, Silchar, sol Silchar, bang chnong jong nga te chetui. Jan Silchar sa. Oh, wait, comment da pun ngi. Shyntur. I Pnar te klam le ïong Pnar nong mo kamon ong ni. Ho, ïong Pnar nong klam. Tang ha ka video jong nga ïong Khasi se klam. Khnang ïoh u sngewthuh lang waroh. Ym sngewpher mo. Basuklang Jana, nga bakla nga ong phi trei Ayush tu. Nga bakla nga ong phi trei Ayush tu. Ym lei lei. Nga em ba em ka lok heini ne, em kurim heini. Em kwah khana ïa te privacy jong nga. Nga ju em chan te ne stu, mut phi, sha Jowai. Em kwah se pynmih pyrtuit ko pli. Dei por khro. Khro ne, khro. Ke Jowai. Uff. Pharsi Jyrwa ngi shu ïadei shi kur phi. Oh, kumta. Wah, ta. Beginner, ju tip beit phi ong, oh, tu shi biat sha Silchar. Ju tip beit phi ong te shi bait, shi bait sha Silchar, shi bait ïa mut. Ngam sngewthuh o, mut o. Suchiang nga leh em paralok hi o ne sha itu Silchar, Pastor Kongwang tip mit phi ma o. Silchar, heinu i thaw saw, khana ïa nga. Diang hun kympat. Rtat jingmut ong ki khih patit. Ki mo stu o, o, o. O, khih patit di sini. Sai di sini te no. Snem 2014 da pliah ha klam Bengali ate wan da Muslim ka. Oh, ante. Kita korse mama 10, 20 ate. Kita korse mama, bhat khai se mama, kapten ong ngi Bengali. Mong ngi bam ja phi mo ne. Bhat khai bo, bhat khai pai ni. Bhat khai bo la ong ngi, bhat khai bai ni ong ngi, bhat khai tai ni ong ngi. Kano jai tai, kita korai. Ktien Kriah kam ong ngi, kano jai tai. Ktien Bengali man ong ngi, koi jai tai. Mong ngi, kumno khubor phi, kita khubor. Shyntur, ym ye u khang ne bro, katba bun ware ki wa bhoh pisa, ym. Peit kam u Doloi ka Jowai leh dang dep e NOC wat u ïa kiwi ka Coke Factory ha Wapung. Test ne bro, ka test ni no. Bhoh pisa ora bro te ne bro. No. Kor pisa hini pyrthai te nong. To ïoh sniang biang nga mo bhai. Ato ïa sneng dang por sa khlaiñ o. Oh, kam te mo, Johnny Sin. Nei wan i location ko khana te i te nong i leh na Jowai hi te ne bro. Aha, location kate ngam tip ba na Jowai tang ba. Pli tip kamno kate. Klam ne kate. No. Em ka lok hajan te ne kate. Ba da dep te da dep wat to. Not Megha, not Megha. Da dep te da dep wat ne pa yu. Klam ni kai te da dep em kam. Em sap de ko. Ta o pa ïa ta khar. Ar pu em khon ki mo ma. O, pu em re ma, em khon re kate. Shemphang Khongla, bun khynroo mo bro, shaitu khynroo Pnar. Oh, bun sang ka sini. Bun sang ka khynroo Pnar sini. Kat u kwah phi. Kwah khynroo Pnar phi. Wan i por Christmas, por New Year. Ni ïoh phi mih ki chisor tit thap sua ki. Oi, katu, katu. Hah? Kwah khynroo Pnar sini kynthai, miet miet kynthai nang ïoh sini to. Kitbok Marbok. Pynem u bhai. Pynme u bhai sha Jowai. Em khynroo u. I wa cheni tang i bilep. Te kan te ong phi sha Jowai. Mem phi u than shitu nong ïoh khynroo phi. Nga kate leh u tip ka na social media na poh ini Facebook poh YouTube. Tip miet ka. To no. Kan te peli te. Nang lai class nga ïoh phi te por. Te. Ta la dang khian. Kan roma, kan ñiaw snem ka ma. Nga wan te da 25 no. Beta mo te por. Ar em jingïa. To, da se to em se reason wai lai. Johnny Sin, Nana, ami kalke barit jaimu. Wow. Stad Bangla sang mene bro, Johnny Sin. Nana, ami kalke barit jaimu. Ola ni bai. Thik ase bai. Bhat khai lei suni. Comment koriyo amare. O kur. Hoi kur. Ada, Adam, Adam sia kur phi, phi kur ai, phi ye kur phi. Semphang Khongla. Semphang Khongla. To rene, to rene du ye miat. Wei ko jing, wei ko jing, wei ko miat jinglong wat se bro. Pat sene la em kante wa miat jinglong. Host te ne bro, kante ka sngi thuh ni te. Thuh pi miat ler. Thuh pi miat. Si ka yung sem. To i bro. Kena i phi no. Hapa jinglong te. Lada bha jinglong ki te miat akor jinglong ki te. Tip bru, tip lai, tip yung, tip sem te. Yung sem le miat ase. Te kat te wan te jiro ong i phi to ta thai ngini thai kat te juk no. Ye ru hi chimris. No. Kitbok, phi katte katno snem phi, nga katte une u bnai. Shano lai ko? Une u bnai May. Une u bnai May u dap 29. 29. Aw tlaw ma kam no? Aw tlaw ma no pyrtuit. Oi bondu, kita khobor bala sini. Oi re bondu bala se, tumar kita khobor, tumi koi ta ki koi le amare, Meghalaya ta ki ni na Assam ta ki. Adami sia Lyngdoh, ho Lyngdoh Shikur ye. Oi kur, kamno chai bha phi mo. Tip message. Tip me ka katu shnong Tikar Burunga mo hajan Palai ho. Ne dam tip ne. Burunga em ka hostel nong hite ko bi. Kitbok Marbong and Sinengkong ïoh ïa text live chat wa ui debat nar. Ha ne. Wa nga nong anytime ïoh phi chat nga ju sarong ri sngew phi. Nga ju tip ri sarong nga ong raman nga wa dak he wa dak kam te kam ni nga text te re wi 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 ne. Ro phi ïoh phi nga A to Z. Mynsiem em kam mynsiem khoi tip phi. আমার মনটা সাফা হইতে লাগে। মন যদি সাফা হয়, সব কিছু ঠিক আছে। Kitbok Marbok nga katte sa o chini sa Thatrang, Thatrang. Tip phi mo chini. Thatrang di nui liang em ko. Pridarius Laurin Niang. Ki trei aïu man ka sngi ngi trei shane ngi shane ngi rep pynpiew te, ngi rep pynpiew rep kwai. Bad kita lagi jingtrei ngi trei. Bad nga trei ha YouTube ruh kumto. Hap ban ai por ha YouTube ruh kumto, lada ym ai por te shano kein ngin lah ban ïoh kata ka jingmih. Ha kano kano ka field ka jingtrei ruh hap ban ai por. Johnny Sin, sha West Jaintia em ko. Oh, kamte. Nga te ïoh. Kate nga sngewkmen ïoh kam paralok mano Johnny Sin. Oi text leh dei Pnar te nga. Armut ham ïoh Johnny Sin step Pnar ho. Percy Jyrwa, sngain hi mo ba da wan kai sha Silchar. Guarantee nga ai phi. Ki sngain hi. Safe. Ka safety phi ong mut phi ong. Peit. Lada phi leh ka kam kaba bha. Te uno uno u briew ruh um ktah kti ïa phi, um leh ka kam kaba sniew bad phi. Donkam ka mut hap ban leh ka kam kaba bha. Wan shane ruh wan kai. Kren da kaba ktien, ka ktien burom. Wat ong ba ïa u dkhar. Wat ong ba ïa u dkhar te ngin kren katba ngi mon. Namar peit bun kiba ong ba u dkhar. O, bun kiba ong ba u dkhar, ym dei u briew ba sngewthuh kumto ne ne. Ha kaba shisha ngi kiba shong shane hapoh dkhar ngi la sngewthuh ha u dkhar u dei u briew ba long kumno. Namar ngi ïa Kumba sngewthuh ïa phi, ngi kiba shong shane ngi tip baroh. Hoi. Kitbok Marbok Cheni Bhoi, oh, cha Bhoi. Te. Johnny Sin te Thatrang. Oh, ha ïung mi dos. Oh, dos. Johnny Sin nga u Pnar hi tu. Oh, nga la u Pnar hi. Pnar War ne. Sngewkmen kata tip ka sir. Shino shnong phi do ne dos. Sa jan Silchar ne dos. Outlook. Johnny Sins, Johnny Sins nong bun ha gift. Tes te. Em bha mene bro, bok me du Johnny Sins. Bun ha gift fans ni. Arium Johnny Sins. Ore je demam tene. Astronaut le mano. Doktor le mano. Oh. Driver le mano. Oh, ore je i krek de bio. Ore je. Kitbok Marbok. Kano bhai da kamai phi YouTube. Ne bhai da kamai na YouTube te kano reveal ne ini. Arem re kate ka rules kate ka. Mut, ong bai, khein ne. Nga naduh u snem 2011 sdang u kamai ha YouTube te no. 2011 ong, 2021. 2021. Tang shna YouTube te naduh u snem 2000, shna channel lo, naduh 2017. Tang na itei i por te em chemphang ne, chemphang YouTube. Shu upload, katba ïoh, katba poi ha mynsiem o upload o video. Khlem jingmut, khlem ngantu. Te naduh u snem 2021, te sdang lockdown, 2020, te sdang 2020. Sdang lockdown, shna channel lo. Te earning, sdang earning. Oh, shisnem te. Lada pynlang ka waroh te shisnem ïoh beit ka tip bike sne kawei. Kawei ka bike, what, Pulsar. Bike Pulsar 220, 225. Ïoh bike tip ka se. Shisnem. Lada pynlang ka waroh. Te khein naduh u snem 2021. 22, 23, 24. Te khein te da bun tylli ki bike ïoh tip ne. Tang te pisa te rneh ka tong. To kam ka chini chitu te. Dep kut ka hi. Test te payu, ong Johnny Sim ïa nga. Test te ne payu. Kam te me da bun ai pisa ne payu ïoh ne, da bun jait kreh ïoh ne. Police leh man, police leh man. Haba u security leh man me. Kate doctor leh man me. Natu her shi jrong ne, tu ïoh astronaut. Tu lai shu bnai, kitu leh da man me. Ïa rkha ne. Phi leh bhai, peit Johnny Sim bha phi mynshuwa. A bhai ong me te peit bha leh, ïa ong me to ïoh wi man ka leh man srang te duk mo man jingmut. Ni bru Khasi nong wa lop ni he ko kali ki. Wa kamai. Em pher re kali te pli ui leh. Biang hi kali ki leh em pher re. Em kam to tip ngi ki da ïoh motivation ngi nong boi ki leh boi da shna channel ngi. Shna video ngi. Em kam to ïoh motivation. Lada ïoh motivation ngi ki da ïoh kita bor. Nga la shna video, nga la ïoh pisa. Nga la ïoh. Lada em than ka jingmih ïa phi te. To bha ïa no. Pyndap hi ïung sem te. Ka rem masi ko, bha hi waroh leh. Kali leh em pher re. Shna video kam dang tene ne bhai. Kam dang tene jingmut jait video ne bhai. Hey bro, ne wan shnong phi Jimmy Bandara. Ah, Jimmy Bandara nga shnong ne ni po Assam Silchar. Eh, da mih da kuro hini wi. Sngewkmen ne. Twins bro, chait bha mo. Chait tu bhai. Oh, chait bha. Baroh chait. Khublei shibun ba, good night. Faisi Dawa. Oh, good night nga la thiah noh la mo. To ïa por thiah sñiaw re re. Ndit ko khai step. Ntre ko khai. Wall, best bha bro, nga ruh leh YouTuber noh ïoh. Thik bait 220. Oh, leh. Ai, naduh mynsiem. Khih naduh mynsiem. Nga ai motivation ïa phi. Naduh mynsiem, khih naduh mynsiem. Naduh mynsiem khih. Lada ym ïoh phi thik bait te ah kane ka chkur ne. Ta hap ïaleh shitom phi. Kam ïaleh shitom te tharai la khana ïa phi story te. Phi ar leh video upload phi. Ah, li ar ïoh views re, ar ïoh subscriber re. Kam te ong phi shini u hoi re kam te te. Hap ïaleh shitom phi te u poi phi shite ka thong phi nong. Peit nga chisnem mar snem mo ïaleh shitom mo. Chisnem mar snem hadien mo nga ïoh kamai tang wa. Ha kiti por mem ïoh kamai la nga upload video bait nga tip chisngi nga dang ïoh. Ham ju ang shwa ïa kata kamai kata pisa. Pynbiang shwa ïa kata content kata khih khan kata khih. Lada thung phi dok ba le. Shu buh mynta thung phi dok ïoh phi ap up. Mynta ka sngi mo. Hap ïang phi kata ka por mo. Ïoh u ai u. Ïoh u dat i hap. Mo. Dei ite dang thap sngi. Dang phah tliat, dang phah dung shing mesin. Dei na ite u ïoh bam mo. Katno ka jingminot hitu nong. Te ka YouTube la kam te. Lada ym minot phi ka te mem ïoh phi ka te ka pisa. Bun ki ong. Ah, ite poi phang i. Shwa u khih phi, lada give up phi, te u poi phang phi shino. Khih shwa ka nong. Peit shwa ka tang chisnem. Ynda khih phi, chisnem khih phi, da tip sap phi hi. Poi phang phi mo, poi phang phi re mo. Hap khih shwa phi ka kate ka. Ha kano kano field ka ji, field re, khih phi sha khloo le, khih phi sha sor le. Khlem khih phi ka, khlem try phi ka. Che no poi phi ka, chite thong ka jong ka. Thok trei shitom phi se. Aw tlaw, o dos, kwah poi ki sha shnong mi. Ne ïoh ïa ki mi nga sha Silchar. O, poi, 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 poi. Ym pher poi. Tang kate por poi bishni chit ha ko lun ki mi Silchar. Sol Silchar re kate te dok mi chit mi. Mi khlaiñ mi kate. Por tlang me biang. Tha ko, tyngat. kjam, ïoh ba sap jaket, ïoh ba riam, katei por te hap sap ngi da katu ka sula wa stang. Mem ïoh nu leh cho leh ap, katei por. Sap juti leh chit ha kata sini. Por tlang te ïoh sap jaket, stylish. Ïoh leh style. Sap juta ni, sap juti ne juti. Ong ite ne juti. Johnny Sin, dang chwa nongbhai bun ha ki khynnah vlog video me por dang edit sound hi shot Bollywood movie. Pai itu por nong ngai itu por nga sdang tene chna channel. Tu yong Modi ne. Ïa por khai ha itu por pai i video shini yong nga le. Shini mut ong shini po Assam se. Oro famous ha sene itu por. Katei petit le shini po Assam te nga po Barak Valley te nga un YouTuber te. Oro famous te, o bun subscriber. Kate la da la ïa shini shitu la bun ha ultimate nga. Te na itu por nong por chna video. La da kwah kate la ïa u chna. Tang kam itu rukom content nong ar em guarantee ko ïa por. Ha kano kano por je u chah bud demonetize ka channel phi. To yong Bollywood nong chna phi, te ïa ko strike ka channel phi. Te katu la da chna phi ka, phi chong phi ha kam katu um ka chong ha slawang. Ha kano kano por la da wan ka lyer, ra ka, chut, ha por. Em guarantee, tu ko um ka chong slawang. Kante, la chna phi chpang itu video Bollywood. Ïa ko strike phi, copyright phi, ha kano kano por. Ni pha, ka video yong ka phi use phi te. Ka voice over e phi yong phi. Te daw sem. Lada nga i advice phi lada kwah phi chna channel nong, chna chpang. Lada kwah phi man bun kamai phi nong, ham chna re news channel. Pai nga dep chna re news channel nong, sngewsih leit ha kata. Lada kwah phi chna nong, chna tech channel, tech. Bun hai kamai ïoh phi, khynnah phi. Na, nga bakla skhiat ha. Tech jingmut nong. Hikai phi, chapang, yin, shu, ong bai, lada tip phi review ki phone, review ki tiar ki tar kam tu bun jait ki tiar no review phi kam tu na online. Te shu dang da em phone nga wi dang poi thymme te launch ki ha market te review phi ka kam te kam te i feature ka em long kam tu rukom video bun earning ïoh. Tang i news channel 10,000, 11,000 views $1 ïoh phi. Te kam itu rukom review phi nong ki mobile phone. Te 1,000 haduh $1 nang ïoh phi. 1,000 views. Neibhah depend ko matter ha itu advertise tu poi ha video. Poi video i advertise poi use outdoor se poi ha itu i video yong phi lada chna bad kam itu rukom video ki review phone phi. Anyone ki news channel te advertise to dor poi ha ki video. I daw man duna ka earning. Jimmy Bandara, ïa pyrtuit ka shnong ne bro. Ho, Jimmy Bandara, pyrtuit shnong, oh. Naga Thol. Tu ba ong ne bhai, ïa Modi bam di ait masi. Modi, oh Modi, ele sangkam ni, bam mi de i ait masi. Dep mi u bam ki, tip te mi. Ang no itu nama de ngan te. Katu ka sur nong, katu ka jingrwai yong Sunny Deol. Katu Yara, oh Yara, katu rwai. Te pynkylla man ktien Chutia comedy. Modi, oh Modi. Katu rwai te viral snam ko. Ora i khynnah chi ïoh ki ngan nong. Aku dei ki dei pyrtuit ïoh ki kane nga. Modi, oh Modi. Ai, ti por te nga sngew ïap khai ba, ïap le por khai ki khynnah. Oh, la sniew ka network, la dei ka por nga try kane ka vlog, sniew ka network te. Johnny Sin, chna shuh ne ate leh ïa suk ki khynnah, to dang chna da view channel, subscribe wan mo. Te channel yong comedy ïoh phi mo. Ha kini channel te man de ka Roshna to wa da pynlait i vlog channel long te nga kwah de u mixture ki video jong nga ne. Roshna de uwi mo. Ïa u time pass i khynnah sa pli. Ei bah phi shatu phi ai jait sha ka ne sha u. Oh, ngi Pnar Khasi te ngi leh ngi sah shapoh America ruh ngim klet ïa kata ka dustur ka jong ngi, ngi ai jait sha kynthei, sha kmie, sha mei, sha kynthei. Ngi ai jait sha mei jong ngi, ngim ai jait sha u kpa te. Ngi ai jait sha ka, ngim ai jait sha u. Ngim klet kane shisien ba lada buh da kiba rim kiba jah te ngin buh ïa kata hi. Mano ba lah ban kylla ïa kata. Peit ne bhai nga da ong shuwa o ni bru Khasi walor ni heh ko te comment ko phi. Kano O ne Johnny Sin. Kano yung phi em sha shnong phi dos. Au tlau. Ngi i em i kata 25 yung kamte. Johnny Sin. Katu to por na thiah mo bro. Pure last ni comment jong me. Dai ka cha u chi lak chi bnai ne dai e mo. Dai ka cha u chi lak chi bnai ne pa e mo. Chi lak chi bnai u dai u te pli u ïoh ne pli u ïoh pas tyngka. Ïa kamai ka. Views la duna ka nong. Lada ong channel Hindi, channel phareng, views jong million, ïoh views te ba ïoh profit ne pli. Channel Pnar, channel Khasi ne di highest di ong ka de views 50,000, 60,000. Mate 10,000 shi dollar ïoh mura. Chutia di kynten ne kylli nga. Pai tu bru wall Pan thied ka channel me bhai. Test ne bhai pan thied ka. Johnny Sin ar pher to, to, Johnny Sin bhai to. Khana wan link se bhai. Oh, to. Dong bu ne. Agar community, yang ma. Mana chna kata channel long. Yo, chna funny. Yam nur khai nu chna. Nga da em talent na shipang ite da nong chna. Modi, te u Rahul Gandhi. Pyn mix ki nong, dubbing oi, di voice jong nga. Te ïap rukhai bi. Johnny Sin, to thiah suk, thiah suk, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Da, thiah, to por thiah, to. Bro, ida thiah ne. Sñiaw sa nga, kyrta chne semen. To, bye bye. Tam chi kynta ko kane ka live. Chi kynta piah. Kynjoh ko chi kynta piah. Bye bye mo. Khublei shibun ïa phi baroh. Ka shim wan.